Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakas ngi ka baar jong katayo ka school St. Mary's hakas nong Mau Ed West Khasi Hills hadian bun tali kisnam kalayo ban lumlang yaki khana samla ki balapas bat ki badang yai beteng ki jing pule hakate ka shlam kum juru yaki nong hikai ki barim kum gajia kenduk lang ya ka balatip ru kum ka alumni gathering hakate ka sngi layo ru ban plipat ba biang sa shisien yaka ying school barim ka balayo ban pen kalano menta tang shaka primary ya ketika school la seng haus nam syajar khandai spa khandai phoar lingba ka kenhun is sister Helen Bamkwai hadwar ublei bat menta kaladon la ka yeng paka ka bahe bat ka babet ka babiang hadu kelas 10 bat ka dei ka wei neki school ka balapen mentoi shibun neki nong shong shnong jong ketika than shu la ong ba ketika school kala seiru bun ki so kenthop hadu arngut ki nong ya saj an khat hanyo ngut ki shipai bat pulen lai phongut ai ki nong hikai kenthop ki ba hikai ha ki school sarkar ki nurse ki missionary ki batrekam sarkar bat kiwei uba sahit board dengan branch manager ka HDFC Bank Nongston hakatiga sngi ulalong kum ukongsan ringkat uba Orias Thongni kum usembut kongsan hakajingdon langru Uliavi David principal ka St. Mary's bat kiwei ki rurang ba jong kathan ko ki para ki jonga habangawan hang nei kam dei kawan pekijis ko sarong ngai thu phi ngasi kunyo nabang ngai yo I ki no hikai jonga jong ngam ngadon ki no hikai ki jonga ki hikai ngam chua tambang ngai thu phi kade kamran ko jong phi babin ai ka burom ko magini kaski phi bio shu banai burom sa shi sin pa nabang kini ki no hikai ko ong chua lo ba tang ka ba ke ki mio ho nyar ngalong teng ko no hikai ngai thu phi Gua ban express ya ke mga experience kum no hikai ngar mo hikai te ya kedu I pada jom pi beni abang kedu ingong ngasih ko ben kedu pi asin ngalong lawan ting ke ni mchwa lo ba kam dei ba yak ni ngade khun bedu spa ya thu pi ngade khun bedu ngade no kelas ni ya thu pi ngawan ti surok ya ke school ke jom pi kata ke surok hapor bi ong ba hapor kadang roi ke school jom pi ngawan ti surok ya kata ke jaka Ngesak sini kumbalai te yau kawan kaler kit ya ka cakasak jungi tani hapti ka bos kata ke jing experience junga ku nong belas ni ngawan hne ye tu pikir ku nong apa sih ngayat na nong story shadu sini thai ku jumpi ngayat de kejar ke e jimut kebut ban ong me pi ko ki para ki junga ka lepas nang ni na po St. Mary's pai sini no hikai jumpi ngai do kino hikai ki bala no ko bet na thia chi thia ngai tu pi ku siu sin sa shi sin ye pi kini kino hikai kan sawan ka pore ki sa syong thai no kan sawan ka pore ki bakin don ka deng chi pang chi stong renga tu ye pi ki bala pass out nang ni ku baya tu meni ki lomba ki labun ki batri kam sorkan ki babun ki le dei no hikai anda ka por hisem chi jenjan kire kamran ku jompi ban pek ban jigo kini kino hikai jompi nama kalawe ki jompi pipoi ku pipoi kita kata kim dei kini ki baban so kita kena kecil cepat jomla anda makira syai kia jingpang kire kamran jompi ka alumni let's go together get together ta let's go together kare kamran jompi ban pek kini kino hikai ban bohu ai ku play ki hikai ki jompi chua baka dei hikai ki jompi mun chua kapan long ini